ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Sarkar Jilla Kapala Khot Yakren Yaki Nong Yalam Jongga Harijan Panchayat Committee Haga New Tarik Unok Pra Arjar Arfulai Kala Aipor Haduk Kateo Kapa Ar Jong Benai Kelal Kot Arjar Arfsau Bakin Mino Nathem Yo Molong Yakani la pentip da usembut Menteri Rangba Jilla Uba Presiden Tensong Haga Jing Yakren Bat Kilar Pathai Khubor Wat Lau Ba Bul Nong Job Lengdo Ula Klat No Nagani Kesla Partai La Arpu Kandai Snem Nrei kaseng Khasi Students Union kam shimla klet no yauniu nong yalam barim jong kaseng ubala len ladi bat ubala IT yala ka jong jing im na ka benta ka dauba jong jait menri hagani ka singi ka nyau tarik unok pra arjar arpulai ka Khasi Students Union kala rakhe kan mau buram ya kaleng kho singyap ka ba arp knai snem jong ba bul en lendo da ka ba penlong ya ka jing bo sentio hakmat udurmat uba ka seng kala shina pensa kan mau hak shnong malki shlong hagani ka singi lai shimenta lang da gi khot bat kinong elam jog KSU balalam khmat do General Secretary usamla Donald V Thaba rengkat lang bat ki bahiyeng asem bat iparakan thei jong ba bul ikong hana lendo bat gioi kakan hun kinong de kot hanong ba shlong dangshen kila pha da jing tho show menteri rangba jalau Konrad Kongkal Sangma da ga kerpat ban pen sange shwa ya ga jing thu ban pen kala ya ga syllabus kata ban penrung no da ki kot puli jong ga answered ha ga subject English science but mathematics nadu usnam puli arhajar arpsau nomor bagani ga jing shimrai kerki jong ga sarkar kan khata om tang ya ki me ki pa jong ki na school nrei wat ya kinong tho kot kinong pen mi kon bat ya kinong de kot hagani ke jela ka Dr. Maisel Amperin Lengdo kabalong ka menteri jong ka sarkar jela ka bapet ya katanat ka kot ka khia haga nyau tarik unok pra arjar arpulai kalahiar jurip ya ka civil hospital Maukurwat bat penlong ru ya ka jingelang perkhat kam hapdeng ki nong trei bat ki doktor jong ka hospital hagani ke jing jurip la sanran lang ya ka menteri daga additional deputy commissioner jong Southwest Khasi Hills district ka kong YR Maulong ka director juga health services ka Dr. HC Lindem u medical superintendent juga civil hospital Maukurwat u Dr. Wanbotmi Sutnga u district medical and health officer u Dr. FR Lartang bat kiwe ka Khasi Students Union hagajing ya kendo yau director juga Negrims u Dr. Nalin Mehta kala pensngau ya kijing baginong apply kam ki hap ban letho examine shabar ke jela kata Delhi Jorhat Guwahati nak benta ki kam balai haga ni ka hospital haga group B but group C kani ka kanhon balalam khmat dau General Secretary jongga KSU usamla Donald Thaba kala yo jing tiap ru baga Negrims kala IY lani I contract sya ka HLL company ban penlong ya ki examine tungkam nomor baga jela Meghalaya kampat biang ya ki jaka penlong examine dagi core computer usembut menteri rangba jong ka jela uba Presiden Tensong ulapan pau baga sarkar kan sakhot no shen ya ga jingyalang jongki kenhun bapher ban ya thir ya tai bat ban ya thau yawo halor ka jingpan phai no jongga Ministry of Home Affairs ka sarkar pedeng ya ga Meghalaya Resident Safety and Security Amendment Bill 2020 bat pharu katto ga ni gi jingkan tho haga jingi kran bat kilat pathai kubor haga henriu tarik unok pra arjar arpulai uba Presiden Tensong ulayatu baga Ministry of Home Affairs kalapan pau baga ni ka amendment bill kaya takho bat ki ain bala menjur da ka parliament namar baga jingtmu jong ni ka bill kalong ban penyeng ya ki kherdop talasi mender ki bala ban khata bha namar baga jela Meghalaya kadai ka kherdop rung bat ka kherdop mi jong ki pai ba ki balek bat bawan Shatham Barak Valley lani ki ba mi na Guwahati ban lek Mizoram
Uba Preston Tensong Ubalong sembut Menteri Rambak Kejelau Bapek ia kata PWD Roads haga henriu tarik unok pra arajar arpulai ula ong bak sorkar kala betha janai yaki company bat ia ke National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited bakin ujor syaki bor Sensyar District lada kingat hagino gino gijing syak penwit bat gijing syak pentut haga terekam terejam Kenang bagi projek kiba penmentoi ya kipa ba nong song snong jong kejela kinam syak ta. Ha gejing ekran bat gilat sai kubor uba Preston ulai tu baula betha ya ki company bagi dei banda penbiang ya ka labor license lada ki wanra ya ki nong belagi banambar jong kejela. Shushu ula ongru balada don ginu ki kenhon ki mamlin man dawa pisa dak bakam ya lade kum ki seng balang uba Preston ulai tu baula betha ya ki Borsen Shire District bat ya ki Superintendent of Police bakin shimkia halor kini ki jingja kenang bagi jing terekam jongki company lani ki contractor kimdei ban syak pentut ka sengking atiar balasyak kain beain ka New Trap National Liberation Council hado menta kampat aiktin satia syak sorkar ban pha ya kinong ya lambak mat na ka benta ban beteng biang ya ka jing ekran yesuk usembut Menteri Rambak jong Kejelau bapek ya ka kampo yeng uba Preston Tensong ulai tu bak sorkar jela kampat yok tin AARUM hadu kini kisngi na kinong yalam hakmat jong kan New Trap National Liberation Council ban beteng biang ya ka jing ekran ka Meghalaya Upper Primary School Teachers Association haka henriu tarik unok pra arjar arfulai Kala rakhe ya ke jingya lenti syaki life hoteli ke mau mer ha ka ba ai jing syakri ya ki nong hikai jong ki school ad hoc upper primary ki badan ha keleng ke jela Meghalaya ha ka jing rakhe ya kani ke jing dap life host nem jong seng ka bala long ha ka snong khawang umulong West Jante Hills District la sakhi lang dau menteri ketna puli puti jong sarkar jela rakam sangma ka MLA jong sutna saipung constituency ka kong Santa Mary Shela u advisor jong ketna puli puti uba HM Shangpliang u MDC jong Jowai North uba Bright Star Chermang bat kiwe u anu mula Revan Reddy ula bam smai kum u menteri rangba bathamai jong Telangana Kani kedai kesen ke penengkong ba keseng kongres kan yobat ia ke syuki menteri rangba ha Telangana. Lapan bam sma ya u daulat ke Telangana u Tamilisai Soundarajan Halal Bahadur Shastri Stadium Hyderabad. U Bhatti Vikramarka Mallu ula bam sma kum usembut menteri rangba kadba u Gadam Prasad Kumar ula bam sma kum u Lampang jonggayeng dorbar Thawain. Kidon sakhat waingut ki weipat ki menteri sarkar ki balabam smai hagani kesngi ka India bat ka United States kin ai jing hikai ya ki doctor bat ki nong tre jong katanat ka koit ka khia ki ba nagari Fiji la baiting ka ya ka ni da ka United States Agency for International Development la ne ka ba ki khat lungkot ka USA ka kenhun ka ba prangut ki runar ki ba leman le yala de kum ki nong tre jong ka income tax ki la lek khnra ha ka wei ka yeng jong nong khai ksiar ha Mumbai bat ki la rong no iwei point pram million tingka ka pisa ka ba uniu nong khai ula bo na ka benta ka jing khawai ya tho shong kurim ki pulet ki la yo kem ya ki dei lamba ka jing yo ring dor na ka CCTV camera U Adnan Ahmed ubadai uparlok bajantam jong nong seng ya ka Lashkar Taiba ka seng leno ka bahirtma ha Mumbai ha ka arfun ri tarik u Naiwing ula syasiat yap ha Karachi Pakistan u Ahmed la syasiat yap ha ka mit jong ka artarik u nopra la penkit ya u Shah Abbasi Shahid Hospital henre ula khlat no namar bala jor palat ka jingman saw kani ka dei ka sien ka bakhat ar mentau snem bagi nongshun jong ke India ki sya siat yap ha Pakistan palat san pauteli ki company shna dawai jerho ha India ki de ki company ki bapenmi ya ki dawai ki bembiang ya gane lalap da ka Central Drug Standard Control Organization na pedeng ki MLA ki bedang sujop thamai ha ka election ha Telangana khat sangut na ki de ki doctor bakentup ya laingut ki orthopedic surgeon ki babon na kini doktor ki bajab election ki dei ki bedang yai biteng ban ai jing sumaria ki paipa katba ki don ki weipat ki bala let no asha ki weipat ki kam khat weingut ki dei na kaseng congress laingut na kaseng BRS but wei na kaseng BJP
Ki pulit ke Goa kila yok kem ya wei unong Bangladesh ubawan sa ha Goa claim visa. La yok kem ya u kat bau dang Shanghai keleng ke nong ba Mapusa claim ki kot ki sela ki babiang. Uni unong Bangladesh ubala syakem udai ubala tip kerteng kum Muhammad Jahangir Mondal. La lapru ba udai ubriu ubadandak sniu teng. Laingut kilong kemi na Kerala kila mi syakmat ban sedang no. Daga kam thamai jongki kata daga bapli ya ka karkhana ban marmot ya ki arshaka. Barok laingut kidei ki balayo jeng hikai ha ka kam mekanik. Ka bensi, ka mercy, bat ka bintu, hadin bakila pendep ya ka training. Kila seng da ka karkhana na ka benta ki arshaka, ka baki ai kerteng ka senyora, ha Bheman Padi, ha Kasargode district. Menteri Rang Bado ke Japan Fumio Kishida udan jengmut ban resign no na ka kam nong yalam ku mukli do ka kenhun jong ka kochikai ka badan hapo ka sarkar jong ka Liberal Democratic Party ka babat ya ka borsen syar ha Japan ka jingtmu jong Kishida ban resign no ka dei hadin balami ka jingkeno baka don ka jingbam sap jong ki seng ki badan ha ka sarkar na ka bentaban penmi pisa ya ka seng jongki Kishida kuat bandon mentah hagi kam parti kat bau dang syong haga syuki menteri rang bado kenang ban light na kano ke jingsyak keno. Ki lightly ki cinema hall ha Canada ki bajupen ya ki film Hindi ki hap ban phakno ya ki brio napok ki cinema hall jongki namar ki don ki brio ki basenret da ka kenja dawai ka balong bi. Barok ki badon hapok hall ki lakhi jerhok lut. Kani ke jingja kala jah ka sengi hat majai ha Greater Toronto area ha ki lightly ki cinema hall kata ha Toronto, Vaughan, but Brampton. Ki pulit ki lalap ba ubreu basenrait taki kenja dawai udai udoyong bat mentah ki dang twet yo. Laingut kinong Sri Lanka bakentup yo he sipai bala syongtai kila yap ha katma ha pedang ke Russia bat ke Ukraine. Kini ki laingut gide ki bala lek bania kun tma na benta ke Ukraine. Ka embassy jong Sri Lanka ka badon ha Ukraine kala pentip bau officer bayap udai Sylvester Andrew Ranish Hewag ya ubala jutip kum captain dentist kisipai jong Sri Lanka kala pentip bakim don jingtip AA halor ka jinglet jong captain dentist syakathma bat kisipai Sri Lanka kimdon menta Satya Hagthama MP barim ke Ukraine baju kershan bahaya ke Russia Ilya Kaiva ulah syasiat yap hakaway ka Hotel Park ke badan hajan Moscow. Ka Main Directorate of Intelligence jong ka Ministry of Defense jong ka Ukraine kalakam baga day maka ka basiat yap yaute MP barim. Lalap ya kamet yap jong hapak jong ka hotel ka bausa. Ambassador jong ka Israel syaka United Nations Gilad Erdan. Ulah kena bau Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres udon jingya day bat ki lekno Hamas bat uladawa ba Guterres udai ban resign no. Kani kalong hadin ba Guterres kentu ya ka Security Council jong ka UN bahkan pensange no ya ka jingya siat ha Gaza. Ka UNESCO kalapan bena ya ka garba ka badai ka jingshat tanra jong kinong Gujarat kum ka Intangible Cultural Heritage of Humanity. Kala shim ya kani karai haka jingyalang kabalalong haka sane Botswana. Ka jingyalang kadai banya keren halor ka jing penek pensa ya ka riti ka dustur bat ka jinglong tenrai jong kino gijat benrio. Presiden ka Russia Vladimir Putin ula lech sya United Arab Emirates banya keren bat Presiden Sheikh Mohammed bin Zayed Nahyan. Halor katma pedang ke Russia bat ke Ukraine bat kumjuru halor katma pedang ke Israel bat ki Hamas. Ka UAE gadai ka ri ke bapenlong ya ke jingelang jong ke COP28 UN Climate Summit mentau senam henrei shim lala ban pentikina lau Putin ulek neem syakata ke jingelang. Na UAE Putin unlek sya Saudi Arabia ban ya kendo ya Crown Prince Mohammed bin Salman. Ka hospital ka badang trekam haduk mentar ru ha Gaza kala thut ka jing trekam joka nakada ka jing bom don pniang shu bat namar ka jing yai ther ting jong ka Israel ha Gaza. Ka Kamal Odwan Hospital kam don pniang shu ban penyat ya ki generator.
tang hagamit sengihat majai laong balawan ra shispa tali gimet yap hagatai hospital namar ba omshim la yo alat ban tep yaki namar ga jingther nam ding ka Israel klem sange kito gilong kimat kublai